ka FIFA World Cup ka wena ke Nongïalehlai ka babun ki blue ke la up kemilanti ka de hapdeng ka France bat ka Senegal shwaban stang ka Nongïalehlai bun ki pa social media ke la kran shipang ka we ka jingkali hatu ka France ka shifting ya ka Senegal balai namar ka France kala pemilut ya ki Nongïalehlai bakrau jongka kumu kalian Mbappe Usmane Dembele, Michael Olise, Orleans, Chomani, but kiwe ki star kelas dang haga first 11. Katokatne kinong Krisyan ki ong bahadin bagi la yoi ya ka Nongïalehlai pedeng ka Spain but Cape Verde ka bakut da ka draw ka France kam kwa ban shim kanu ka jingma lada ka Spain ka balong ka we na ki tim bak lain tam hak perthe kam la ban pelim ya ka Cape Verde te ka France ru ka tibha ba ha ka World Cup omdon tim bade ban new sting pat shisharu ka Senegal kam de ka tim ka berit house name arajar ar ka Senegal kala penkendit ya ka perthe da ka ba penlim ya ka France ha ka World Cup haba ka Nongïalehlai kala sedang ka Senegal kala Nongïalehlai bha shibun ka first half kila pen kuslai ya ka defense jong ka France berkila thauru ka to kaneki ka buksiar ha ka to ka por ki pai ba kila sedang perkhan ba lese ka France kan shim jing Henry ka second half ka France kala pen ya ka bor jong ka Michael Olise ula control ya ka midfield bar ula thau bun ki kabu ki ba bha ka Nongïalehlai jong u kala pli lat ya ki striker jong France ban yorung shiprang hadin kata superstar kalian Mbappe ula pengki ya ka net ban ai jingalam ya ka France slim hadin kata Bradley barkula ula Thep sa kawe ka kul ka long ya ka score arla not hagi menit bakhadu jong ka Nongïalehlai Mbappe ula Thep sa kawe pat ka kul bat ka France kala tam laila not berka Senegal kala yo ban jubab da kowe ka kol ha injury time hanre kala long palat ban penkala ya ka Nongïalehlai haga bakut ka France kala pelim ya ka Senegal da lai ban way ban kala sedang ya ka Nongïalehlai jong ka half World Cup da ka jingjob ka ba iternat urang Nongïalehlai ubala tang shine tam hakane ka Nongïalehlai ude Kylian Mbappe ubala Thep teli kikul kadba Michael Olise ula yo ya ka khusnam man of the match namar ka Nongïalehlai ka ba itnat jong kumta perlok lese ka front kam shimla shifting ya ka Senegal hanre kala ai burom ya ka tim persyada ka ba penmi ya ka tim ka ba hlain tam jongka bat ha ka bakut ka Ïapler ha ka kerdan bat ka jingyo jingstan klap long ya ka front ban khur ya ka jingjob da lai bat way